Kariboy District Sport Association sai sinpan kalala sendon ban perki im ya kawai kalumpung ilakai football kabala benanam bah akan ka district ya kabala tip kum Kariboy League Football Championship arja ka khandai. Bad yakane la saki hadin bala pli perda yakane kalumpung hamadan ilakai jongka umdihar hakabala sedang shwa dakanong po zone bad kiwi ki zone kinsa sedang no syat. Yakane Kariboy League kabade tanak mata kanong po zone lawan ban pli perda da ubak balajit rani MDC kanong po konstituensi kumukongsan. Bala sakilang ru da kajing don lang ubak ransom sutengah uwei naki ofsar trekam sorkar ubak laju kersan ya ka RBDSA. UCM barim ka KHADC ubak RR kan sai makdo ubak RB Syadab presiden ka RBDSA ubak GS Syadab vice presiden ka RBDSA ubak Pul Nongrum chairman ka football committee ka RBDSA lembat kiwe giri orang ba bat kinong kitkam jong RBDSA. Hakajing elang berpli yakane Kariboy League lai jingkren lengkot dau presiden ka RBDSA ubak RB Syadam. Ula pempau bakajing temu bala pelong biang sai sisin yakane Kariboy League kadai kajing angnut ban kentiu ya kasap kapong kikun samla. Kadong Riboy hakabawat la ka RBDSA kala tulot hakis nem bat kipor bala league no bat menta kan kendit thia biang nakabenta ban tesong kumno ban ai kilat kelenti baki kun samla kin se madan ya kisap ilakai football bat kiwi ki kam ilakai sport. Ula pempau ru bandang penklan ya ka RBDSA. Gadon kam ya kajing kersan ki pai ba baki nang ilam Kariboy. Haba hakane ka kenti kum kaseng kan thawi kilat kelenti kumno bandang penklan ya kajing trekam kaseng ban kentiu ya ki kam ilakai sport ki kun samla Kariboy District. Nakaliang ka RBDSA lengba uba RB Syadab kala pempau ru ya kajing songu ka bakrau ya uba ransom sutengah ubal aimen sim ya ka RBDSA nakapor syakapor kamtam halor kajingla jong uben nok senyang hadu arpsan hajar nakabenta ban penyaj baik yarinti ya Kariboy League. Haba pahaipat syakajing kun jong kane kasngi ka banikong jong Kariboy League hakobala ikun persya apdeng ka kunhun jong ka kenjoy umran persya ikorongdop ban nadu ka kelas step tat adu ka kelamit karongdop kalayo ban tep sikul ban langba ka teh sikul kalabiang pura ya ka bakan yora ya ka nam jingjom hakawat ka baarpat lai kun persya apdeng ka pamrio persya ya ka umden batang ha kelas step kini ki ar kunhun kilay khat hakajing kun da ka bakilayo ban tep mar sikul bat kani kajing kun kala kunno da kajing khat da mar sikul. Go!
Rengkat bagane ka jingpli ya kane ka lik kade ka nongko zone ka nongkong bat kidon gitu ki wei pari ki zone ke bangin sapni kamalin bat lamba kane ka zone ngapan pa wat yu songo yogle kamtam ubala perla yangi bangila baniyo haru sau totally kitim kibanwan sya kane ka zone hangne bat kane ka longka e dak jom pining kemen yang hilang borong gaitang ya ka RBDSA te kung ngaong yang perlo boro ka RBDSA hapo kini ki kendiat snam kadon ha ICU te mentang ngidang lot mentai ya kini ki oksigen ngidang lot ya ki oksigen ban menta ngila persyang ban penmi ya kaneka RBDSA naga ICU room bat mentang ngidang bun penera eka syaka ward hapo hospital te fitibi ba habang don hospital kam 4 koi te ngidang don kam sibun baliyo ka semua ka RBDSA ka don ha ka stage te baro ki bakmilenti naganeka RBDSA bikla unfil kisibun ngi plak macam pi muida dapat yang jingklot ke babun bangin bersyang banle ya ke ke babatam na ka mata ka jingro jo ki kun samla cendrang makin thai jong ne ka dong ka jongi haka lai tare ki dan yin tubu ban pli ya ne ka bharam bong zone haka kan lai tare hapo sning zone ban ya ka mawati zone yin pli kamadil ban ngi skam ba baro kini ki tim ki bawan syakle kali jila jan poisis ba tali sehingga nget ba ka ne ka ju syang jongi ha ne ka snam kalau si bun ki jinglo ji sap kendre ngim sapting ni don kinong kesyan yung inang niya natin. Kibala penyarap yang ini hagi jingga kemang iya kendo. Ngamla kelam dapat pa hang ne kapor. Sama kibaya shimbata ha kane ka zone ka jongi anong po zone. Baro south hoteli ki tim. Kibalawan bane shimbata. Ngi sokumen shibon ha kane ka sni ka bangin yo. Ban pen ki imbiang sasisir. Ya karib hoy District Sports Association no president ba ka RBDSA hagisnem kibladep kadon hapdeng jong ka jing telot kadon hapdeng jong ka jing suai enrei kum ki breung inom sakut haju ni kermen skam banang ni syakmat ka RBDSA kanangla bansei bat kanangla ru banelam deki khun samla jong ka dong ri boy ka jungi ngien lamla banlen ba ka ri boy district ka jungi galolong shisha ka district ka balasei yaki khun samla hagi disiplin ki baphe hagi baire baki sport dang hagi ni khindiat banai ki ladep haga jinya sim benta jong ki khun samla na ki school baphe haga chief minister athletic meet hamte ashulong kari boy district ka jingi galade ka champion haga te ka athletic meet ni dap ka ji sokumen baga jing so sarong bagi boy district ki jingi ki long shisha ki khun samla ki badan kamet ka phat ka basat ka bakhlan ki badan shisha ka sap naga banta ki sport hakilian baphe ni kerben ru lemba kane ka sinjam ka ba ka RBDSA ka don menta bansei ki khun samla hakalian banele kai ka football ni kerben scam ba lemba ka RBDSA ninyo ka platform naga banta ki khun samla ki jongi bakin penila jong ka sap ki jongki but om tang hapo kari boy district ke jungi kinyo ru e kalan banmi haru ki state level national level but international level gombang le sngau ka jingkren jong e sasutunga ya ka jing persyang jong ki sport club agi ki sngi banbu ki platform ki kun samla ban ai ka jaka e kun samma ki jungi bakin sel ki jong ki sap ki jongki bakan long kalan ban kersyang na ka jing im jongi kum ki breu